page ki kubo ki bebenyak ini page wai kimat berkongsan. Bam smai san pukundai ngut ki MLA badang dep syajit temai haka dorbar bekerpang jong ke ying dorbar tauan ke jela. Ai jing kershan ke UDP bat PDF ya ke NPP bantau ya ke sorkar MDA 2.0 haka jela. La pelong ya ke jingelang beningkong jong ke sorkar MDA 2.0 Shillong lambang prangut ki menteri ya ke NPP R ya ke UDP bat mar uwei ya ke HSPDP bat BJP bat anwan shimbenta o menteri rang ba adu keri Narendra Modi ha ka jing pensmayo Konrad sang malasai ke sengi Shillong ki kubo ki benya ki MLA ki bedang syudap syajit thamai syakayeng darbar tauan ke jela mentaka sengi ki labam smai ha ka dorbar kerpang jong ke yeng darbar tauan ke jela barok ki san pekundai ngut ki MLA berkentup ya umukul sangma uba preston tingsong uba el hek nalor kiwei lapan bam smai da uprotem speaker u Timothy Shira Kashuki nasoyong kadang saat thli na kadaw ka jingklat no ukurtong jong ka seng UDP bat ya ka jingjiet na ka nega constituency on sapelong pat kham hadien nalokani u commissioner and secretary jong ka yeng darbar ulawan ra Ahmad Kamid ka yeng darbar ya ka jing penbena na ka election commission ka berkentup ya ka yeng darbar tauan ka berkhatwei ka Meghalaya ka yeng darbar ka pelong ya ka jing ngapjar ka ba minute nalokani u pro tem speaker u Timothy D Shira ula penbena ya ka kerteng jong ki dekhon ki bela syathung syaki kenhun ki chairman jong ki committee beper ka yeng darbar ka darbar kan sa syong biang ha ka sengi palai benjiet yo syong knor ka yeng darbar tauan bat an pelong ru ha ka juk ka sengi ya ka jing tenjuk bor. Hadian ke jengilap election ke beketang ki seng sain partai beper kum ke UDP bat ke PDF kila keloi ban ai ke jengkershan ya ke seng NPP ban tau ya ke sorkar batamai Meghalaya ha ke jengja bas ngau samut ke seng riulum ke bahek tam ke UDP ke buan ba ar ha ke jengyok bon ke syuki ke lawan ban ai jengkershan ya ke NPP hadian belakut ke jengelang jong ki nongelam jong ke seng UDP ke UDP ke badon khat wengut ki MLA ya ke balas senran lang da ke seng PDF bat dakane ka jingkershan jong kini ki atli ki seng sain perthai ka sorkar senrop hapo ka jingelam ke NPP kala nang klain ha ka ba menta kala don sabusan ngot ki dekhot ka berkentup ya ke NPP apun riungut UDP khatwei ngut PDF arngut BJP arngut HSPDP arngut bat ki kertong shimet arngut bat kaliang persya ka kentup ya ke kongres sangut ke TMC sangut bat ka VPP sangut ka jingelang beningkong jong ke Meghalaya Democratic Alliance 2.0 la pelong hasilong mentaka sengi barok kiseng basenrop lang gila poi syakani ke jingelang u kertong menteri rangba ke jelau Konrad sangma u la pentip bahakane ke sokar thamai kendon prangut ke dekhot ke kenhun menteri na ke seng NPP arngut na UDP bat mar uwei na BJP bat HSPDP bat ke kerteng jong kane ke sokar senrop lang kan long ka MDA 2.0 o hakajuk ke por u Konrad un saknier syagi parlok bai senrop lang ha ka sorka ban rai yaki kertong bai mon lang na ka benta ka syuki ulampang. We have also decided that in the cabinet out of the 12 members that are there 8 will go to the National People's Party, 2 will go to the UDP, 1 will go to the HSPDP and 1 will go to the BJP. So that is the format of the sharing of the portfolio, the berths, cabinet berths. Mandate given by the people is such that they wanted that UDP, especially for Khasi is the only party which gets 11 seats. Okay, so we felt that people of this state, the people of this region has given the mandate for us to lead the government as we used to talk during election campaign. U kertong menteri rang ba ke jelau Konrad sangmah ne ke sengi ula kentho ba ukwa igi parlok berim ba kinya don lang ke sokar MDA 2.0
Wat hadian ba ulayo bun kishuki klem ka jingkershan jongki ukonrat ulaong bah ka sokar MDA 1 barok ki parlok kilayane hadu bekut hapdeng ki jing tenjo bebun. Kumta ula khot ngobhai ka seng UDP bat PDF banis nok tilang bat ke NPP bantau yakani ka sokar senrop. Laru ban ong ba ka seng NPP kilayo bun ki dekhot da ka jingkershan ke BJP arngut HSPDP arngut bat ki ketong shimet arngut. Wala katau Konrad ula khot ngobhai ka seng UDP bat PDF banwan penyesno bat ka kenhun haga bamenta kilayo ke jingkershan jong ki sapusan ngut ki MLA. We fight, we sometimes give aggressive speeches and use different languages, which of course should have been controlled, but nonetheless certain things were said. But at the end of the day, we are all here to serve the people of the state. And at the end of the day, we need to rise above all differences. We need to realize that people are looking at us and are expecting, have given a mandate. And hence, taking my team into confidence, I personally have then met the different leaders of PDF and the leaders of the UDP. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi, Menteri Kampo Yeng Amit Shah bat arngut ki Menteri Kesoka Pedeng kin sawan banishim benta haka jingpen smai ya Menteri Rang Ba bathamai bat kenhun Menteri Jong Presiden ke BJP UJP Nada bat ki wei ki nongelam bapau khmat kila bain don lang hakane ka jingpen smai ka banlong haka pok khatwei bejemen step haraj bhavan la shai ka singi Ashwa ka jingwan jong umudi shalong ki bo pulet kilawan ra ekor kompanya ikali besipor ban pentikna ya ka jingya baik ikali jong ki he ki han katanat pulet kala kentu ya ki nong shong shnong ban kiar ban lech shalong lada kam dei ka kam ka bakerki hendai ban ya na ka weipat kalenti ban poi shakajaka ka bagitmu ban len La pelong ya ka jingpen inam ya ki dor ki dar halo ka azadi ka amrit mahotsaf HNIT Shillong la khot ngobhaya baro shakane ka jingpen inam balai sngi hadu ka khandai tarik manta ubnai u director ka NIT ulo ong ulalong ukong san hakane ka sngi ka jingtmu jong kane ka program ka long ban rakhi ya ka link hu snem ba nyopusan jong ka jing light luot kari India kane ka jingpen inam kan long na ka benta ka jing im bat ka jing no senyang jong ki nongele light luot be per ki balai khun na ka benta kari Mentapan inya pej ya kajing long jaman kasui menengah Shillong. Kajing shit kalong arpawai poin pra degree Celsius bat kajing kriat kalong khatwai degree Celsius kajing sengam gau hau kalong drupulain shispa men step bat nyopu an shispa jan miet. Kala bandon kajing hap slap kaba melumala ki katu kat ni ki jaka. Sa sisian pan i pen kemau pi be kani ka khubor jungi phila ban pej ha ka ju hi ka por ha ka YouTube channel bat ru phila ban pej ya ki khubor mala ka sngi ha ka Facebook ka Twitter bat ki Instagram jong ka di news Shillong. Shoban poi shi bekut jong thuk khubor ni pe byang sa asian ni kini kimat bekong san Bam smai san khundai ngut ki MLA badang dep shajit thamai ha ka dorbar bekerpang jong ka yeng dorbar thawan ke jela Ajin kershan ka UDP bat PDF ya ke NPP bantawi ke sokar MDA 2.0 ha ka jela La pelong ya ke jingilang beningkong jong kesokar MDA 2.0 Shillong lamang prangut ki menteri ya ke NPP ar ya ke UDP bat mar uwe ya ke HSPDP bat BJP bat on one shimbenta menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ha ke jingpen sma ya konrat sang malasai ke sengi Shillong te parlok katungi la poi shibukut jong thuk khubor jing mentaga janmiet hadu bangin shot plasai ke sengi ha ke jok por khbeshi boni pi baro अपना कर्तव्य निभाएं, समय पर अपना एडवांस टैक्स जमा कराएं, अपने सम्मान के लिए भी और राष्ट्र निर्माण के लिए भी। आपके एडवांस टैक्स से देश का आर्थिक और सामाजिक विकास